laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga jisu ya ro ya utrai ko himen ko para ba it ha utrai jisu Christ minen gasngi ngila puson shapanga donu jonga jisu baladung da usung haka kurum jongu bat kalami ya ka bat ka snam na ka kurum na ka donu jonga jisu na ka klon snam jonga jisu bat kala long ka jimpente mai ka jingim jongi kala long ka jimpente mai ya ka jingide jongi badu belai hagane ka kelip mat nga ko aban puson ranggat bat pi Siapang ka donor jongo Yesus Christ kalong ka jingking kaba jingking belai bapela donor jongo Yesus Christ kalong ka jingking ublai bapela but ban penshai shushu uyangi ngan yalam yepi syak gospel jongo anis kaba katkindai gospel jongo yanis katkindai upilatu sulato kajingto barta badula pas din yaka hal lor kadempana kaba ulato kalong ujisu Nazareth usim ki Jew ujisu Nazareth usim ki Jew habau Pilatus kelam dapai perkat ulato kumne ujisu Nazareth usim ki Jew ublai ula pensisha ya kata ka jingto ujisu Nazareth ulong ka jingking blai bapela ya ka kerteng jongo Jesus Christ ya ka bor jongo Jesus Christ ya ka jingsha shitom jongo Jesus Christ ya ka jingsha mong jonga donor jongo Jesus Christ ka kerlalong shisha ya ka jingking nagabenda jogi haba ki shipai kilatung ya ka dimpana halorulum Calvary bad kila pensa narpana ya Jesus Christ halor ka dimpana bad ka jingim jongo Jesus ya ulum Calvary baro ka kelalong ka jaka bakandang nangda ka donor jongo Jesus Christ ka bangila pusan menin ka sngiru ka bala shamong haba u shipai ula dum ya ka donor jongo da usum balami ya ka snam bat ka kelalong shisha ka jingking ublai bapela jingking ublai bapela balenga jingking blai bapela kane kalong ka jingi kai jongo Francis de Sales bakuit but habang ipuson namaru Francis de Sales bakuit ude nongda jonga seng jongi ro but habang ipuson ude u Francis de Sales bakuit ula seng ya ka visitation order jonga Blessed Virgin Mary ya jonga Maria Teisoti ha Annecy ha France rengkat bad ka Jane di Shandal bakui badai ha kene ka visitation order jongi sister ba ka Margaret Maria Aloke kala im ya ka jingim riniam jonga habau Francis de Sales ulastang ulaseng ya ka ne ka seng rengkat baka Jane di Shandal bakui ulah hikai ya ka ban ya ujisu ban ya ka donor bakui tam jongo jisu nama u Francis de Sales bakui ulong doctor of love ulong u doctor ulong u bat pentibit badu balaki kai shapanga jingit uble bad habaula seng ya ka seng
ula ko ya baro ki nombur jong ne ke seng kam da me ke sister baro ki ban sa join ya ka ne ka seng ki de ban yo mad ya ka jingi te ula le kum no ula batai ya ka jendi sandal bakoi ya ka dur jong ka donot badon kedimpana hakli jong ka bat kom joro ya ka pansniat saudong jong ka bat ula batai ya ka jendi sandal bakoi banang le riu bale ya kum ka ne ka donot endala wan hadin ya ka Margaret Maria Alakoe kalabud ya ka ne ka jingi kai kala yim ya ka ne ka jingi kai kala yim riu bala ya ka ne ka jingi kai kala stang ben kam yid ya ujisu ka donor bakoitam haba kala klang ding da ka jingi ya ujisu ka donor bakoitam ujisu lawan pau haka Margaret Maria Alakoe te ode u France disease bakoit ula wanra hangi ya ka ne ka dor jongka jinki belai bapela da ka ba ula kadau ya ka seng ba ula seng ba kide bandon ka jingla riu belai ya ka donor ba koi tamujis nangda u France disease ba koi ula batangai sya ka ne ka seng ya kumno kide benang kam riu belai ba ula hikai yeki ba ya ka ne ka dimpana balatum ha ka krung jongka donor jongu jisu o Francis says what ya ka dimpana ha ka ba jisu la shayap kala tung ha ka shiliang jonga donor jongu jisu Christ bakala longka ka atiar bala penyakendu ya ubale ba kibriu kabamot ka donor kala penyakendu ya kibriu batalot ba do bale uba long kinja ubelai but ka bor ba mayan jang ubelai nangda u Francis says bakuit u hikai yangi ka dur jang ka donor bakuit tam jang Jesus Christ ka deban penkan mau yangi ya ka jingya de ba jan jangi badu belai bad ula penwandur ya ka ne ula ong don ar jait ki donor hau Jesus ya ka donor bala long snam bad ka donor bala shamong dausum donor bala long snam bad ka donor bala shamong dausum nangda uong ha ka baning kong kane ka donor jongu jisu don ha ka shadem jongu blayupa nangda ubala long snam kane ka donor kala poi shaka shadem jong ka Maria teisoti lese kane ka long ka jingi kai ka bakam jilyu ya ka donor badon ha ka shadem jong ublai upa la poi shaka shadem jong ka Maria ka bamot ya ka jinglong ublai jong ka donor jong jisu kala poi bat kala yakendo ya ka jinglong ubriu jong ka parte lembah ka Maria teisoti tina kata kada ngikot ya ka donor jong Jesus Christ ya ka jinking uble bapala mystical ladder donor bakoitam jong Jesus Christ kalong ka mystical ladder kabayarap yangi banyakendo ya uble ngi kibri batalot ngiyakendo ya uble bamayan ba kenja uble da kaba ngilerio bale ya ka donor jong Jesus Christ nangda ko himmen ko para nidon kam ban snogoto ya ka ne ka donor jong Jesus Christ kadang ai yangi ya ka jingka ha ka mensiam uyalam yangi sha ka jingka ha ka mensiam ba kadang pendrius pa ya ka jingi mensiam jongiru kane kanang angayangi ya ka jingka ha ka mensiam but ka pendrius paru ha ka jingim mensiam jongi kabamut ngidon tang kawe kalendi kalang kane ka jingki ngidang ken mauru ya ka jingchia ha ka kitab Genesis ya ka jingyoi pau jongu Jacob ya ka jingking bene
nakaba ki angel ki wan hiar ba ki kiu shabane ko himen ko para haba u France disease Ukraine ba ka dono jongo Jesus Christ kalong ke jinking ble ba pala ngidon kambans ngabutu kumno ubole ula wan hiar hapadeng jongi kumno ubole ula rayengi shabane tengidon kawe tang kawe ka ladder kawe ka jinking But kadeka donot bakoi tam jongu Jesus Christ. Lada uno kendai kya kane ka jinki ngim laban kinjo beneng. Nginum laban poisha beneng. Tena ka daga daw haka balang Catholic ngidon kane ka jingri ubale kaba kam kerpam bandu poi shabeneng. Kane ka long ka ladar ka jinking ka basuk ka bayarap yengi ben kiu shabeneng. Habangi don nagadaga daw haba ujisu ula kular ya kadar tiliki jinkular ya ka Margaret Mary alake ula ongkomno pe ngalongka jinking ba penyakendo yepi badu bale bad ka beneng balada pi don kane ka jingler yubale pinsa yopi diang ya ka bor bad ka buram bad ka jinglong ubale ha ka jingim ka jumpi te ko himmen ko para habangi puson ban ni le riubale ban ni duai ya ka donyo ba koi tam jongu Jesus Christ ni de ban snauto ya ka ne u Francis says ba koi u hikai yengiru shapanga jingid ubale bad ka jingid ya ki marjan marpa ka jingid ya ka marjan marpa kalaba nurlong ha ka jingim jongi tan habangi don ka jingid ya ubale na ka jingid ubale ka wantui ya ka jingid ya ki marjan marpa tengide bandon kane ka jingri ubale ka ba kerpang bad u Jesu kamda me ha ka donod ba kuitam ka jongu tengin senang yo ya ka bob ya ka jinga e baro ha ka jingim ka jongi tenaga daga daw don bon gibriu ki keli shapang ka jingu dayu ban pinkiu ket ya ka donod ba kuitam jongi ya jongu Jesu ha ki ingase don gibriu ki bakali hoy ngi don ka duwan to sadan kamayu ban pinkiu ket ya ka donod ba kuitam jongu Jesu Christ ko himmen ko para nakendo yapi hamalla ki ingasem jumpi pide bandon ka ka duwan ka long ka jaka kaba pi yalum lang rangga baki kun kiti pi duwan ka long ka jaka pila penkare katum ka jingla jumpi shakan ne ka duwan pide ban kindiu ket yawu Jesu shaka donod ba koi tam ka jongu pide ban bu ya ka dur jonga donod ba koi tam jongu Jesu kum ka dur ka ba preng dur jong baro ki dur ka ba pi bu haki inga sem ban penken diu ket ya ka donod ba koi tam jongu Jesus Christ haba pishna ying ne ya lada de kaying jompi ka long barim pilastang pimpat kin mau ban le sanang le mindaru namar ka jinken diu ket ya ka donod ba koi tam jongu Jesus ka ba mut pila bu ya u Jesus ya ka donod ba koi tam jongu Jesus kalong ka ba pedeng do jongka jingae ba ka tolong jongka jingae baro ba kumjuru kumbang lahikaya ki wei pat ki pop pidiang ya u Jesus ha ka Eucharist ba koi ka donod ba koi tam jongu Jesus kalong ka dak ka shin jongka jingdon ubale ba kumjuru kumbang lahikaya menda kane kalong ka jingking ba ubale ba pela kabamod hababi pege ka dur janga donod ba koi tam jongu Jesus bala kendiu ket haying jombi kalonga dakashin pidang ya dia kalendi pilgrim sha utrai sha ublay uppa sha beneng da ka bayasno ba ka donod ba koi tam jongu Jesus Christ te lada pikli anya hatong idon kamban kindiu ket ya ka donod ba koi tam jongu Jesus nganong hoy ni manla paiwei manla ki Catholic ni don kamban kindiu ket ya ka donod ba koi tam jongu Jesus Christ but nagabenda ban kindiu ket ya ka donod ba koi tam jongu Jesus Christ pidon kamban penkare barashing shisem pidon kamban duai penkare pide ban rai kot ban yino ya ka jinglong barim jompi pide ban stang ban yim ya ka jingim batimai namar ngilayoi
na ka krung jong Jesus Christ lam mi ya ka bat ka snam ka bamot kane kanong ka jingkot ka jingver yangi ban stang ya ka jutang ka batimay ban stang ban im ya ka jingim ka batimay haba uno ubriyo kano ka briyo baleri balay ya ka donol bakoy tam jong Jesus Christ kabamot kane kalong ka jingrai scam jongki ban stang ya ka jingim batimay badu Jesus Christ. Tena kata daw ko himmen ko para don bon ki beri ki bating ladang ngastang ban le riu balai bat kendi ket ya ka donol ba ko tam jong Jesus Christ ngada ban kala ka bamut lada omde ban kala ka bamut ya ka jingim jobbi balai pelong Kristen balai pelong Katolik bon ki beri ki ting sisin banga kendi ket ya Jesus ya ka donol ba ko tam jong Jesus ngamla banim shu ya ka jingim barin ko himmen ko para ngako ban kli yapi balai pelong Katolik balai piko ban himya ka jingim Katolik lada omde ban pendimai ka jingim jopi balai pi le riu balai ya ka donol bakoy dam jong Jesus lada omde ban kinjo ya ka baneng bad hato kalong kadlindi kabasuk kabasting yang ibaro ban poisha baneng lemba ka jingle riu balai jongi sya ka donol bakoy dam Jesus Christ nga kendo yapi nga kot nga ver yapi baro ki bas ngap yanga ki ban sa ngap hadin jongaro ba pinang raikut rangga bat kimi ki pa ki kon kiti ngin sa kintiu ket ya Jesu ngin bu hapadeng du jongka duan ka dopa jongi ya Jesu ha ka donor ba ko tam jongu ya ka dor jongu te pin sa snow ka jingdon bayai senshar jongu Jesu kan poi shaki inga senchobi lese bon ki inga sempis nautele namar pimpat kentiu ket ya Jesus Christ tolong bakloi ban le ya kane ka kam tolong bakloi ban le riubale bat kaneru minda kasngi kadeka sngi buram jong ka donor bakoi tam jong Jesus Christ akane ka sngi toding kadeka sngi bangiler kuit bangi buram ya ka donor bakoi tam jong Jesus Christ bat raikut minda kasngi Hado minda haka jimbe jongi haka jimbam tip jongi him shimlale hoit pi don ka duan henre haka duan jompi om don ka donur ba koit tam jongu Jesu kalong ka e kabas ngausi hadin bangila puson shislem hakin hauni ubanai baro lada pimba drai ban le yakane kalong ka jimbe shisha jongi ko himmen ko para ayu trai unang ko yengi baro nang riu bale shushu ya ka donur ba koit tam jongu Jesu nama ka donor bakut tam jong Jesus kalong ka jingking u Jesus Nazareth usim jong ju ulong sim jong ka banen ulong sim jong iru lemba ka donor bakut tam jong Jesus de ni kot yaw Jesus ya ka donor jong jingking ple ba pala inang duai ko Jesus bet ngis ngongo yame nagabenda kaneka jingai bor bad ka jingai mensiam yagi melatarwa yalade yaga donor bakuit tam jame nagabenda jongi banginduk kiu shabaneng melasha baginong shun bandum dausum bad penmong yaga donor knamba kan kerlalong ka jingking nagabenda jongi karko kardo yangi pensle yangi baro ublay badan bor baron karko yapi uppa Barukon, Badomen Siyam Bakoy. Amen.